Kini di gobar kabo don jing di kajing yada na ya kafam na kajing pang klam kadi kahan hakini ki por ladep ngaribon bahakini kihan mentang la penduna gasa setengah di kowe pok fam kidon atli kowe dan sabat rai ngas kelap penduk na kahan de nambar ba ki penjot yau izola jong adon jung thung ba set ai bolong ban ai bam ni sniang peteng u izola aga tu por ba nang ri ne u izola ki penjot kini ki han te kahan kade ka nong yada ya kafam na kini ki jung pangklam mar ba kini ki han pincem ba kadon ka jing smah ka met jungki lembah ketujung semua kini klam ban rung hapok ka farm den takadau ngibu ikni ka han ni ko ka sem namata banidai ka klam so kowe ru phila ban wat jingtip ru haki website ki jingri ko bangiri ki brio haperthei boro deitang kahan ka bamju don ka klam ne ka jingpang like no le si bakla ki bam ke ba longbi kiap rei bong ka klam yakihan tunjudan dei namar ba kamet jong kahan kalong ka bakluit bat ka ba sma ha nen ta ka daw so ko we ha ka jalla jangi thai gimda khambam ya ka do joka han dedet maka kanikahan ri umne kaya bam hi bakini kisnyang hi ne ki bam lang hi ne ta kilik di kumju kumbadi kili ha baka sliang kilik di kumbadi kini kisnyang hi kilik di be ha te u nipul hanipul kalik di hi lada ka kwa ne sliang kani di ko bala yo jing hikai dia ta kadau kalan ke phang bơi đi ke jembam ni mangkam ben ai ki si bam hi bak sniang ni dam ta lek di hi te na kuntu ru ipi ki para no rep lada pi ri sniang dolong bala ibu ikrihan boy atli nama debu tan sipun kalong kasma bha ga ner kau aku tu por ba dep ba na benta kasma atat ngapundunai kini kihan kibun bha ko fam ngapunduna no namar ba ngamla sya ka jing sma jong ki kasma long ba pher ka jing sma jong ki sniang dang la bun sya ka jing sma jong so nge dang la bun sya ndei cho kahan long pa fa bun sya kasma sya palat te kalat jing da na kahan ke di lemba ka tu ka jing sma khanang ba kani ka kaler bo wan nabat ki itu klam long kaya da namar kani ka jingpa kani ka jing sma kani kahan kaya da itu ka ler bangkan bung po sem bat kani ka hikai phi ngan batai long khot chwa da tangan susna pa ha ko por da ka wa jrong be bolong be ko we namar kan jrong bha namar benta na pen inuksa sei phi kini de kilat ke jingeda na benta ka jingpang klam bandrung ha po ka sem ke jong ngi ko ba ngi dan ini ki sneng kidon ar hadu prak nai jai kilat jingida namenta belait nang klam kat benang yai kupor ngan yele ben pensai phang bai dei bat kita gi we kuwe ka bementang pau tang kene hi ka we dei jong tu so bangi ri po fam ba de gane kahan bangi bu po fam hi kumne kai yai dakamon jong ka hi bat kunju ru kai ka jing kaya da kani ka han namar kitu ki skan ane kitu ki peleng skan ki badan hapo sem tu lada ki i kini ki han kelik bam no ki dan don ki san ki ba ki rung tu ki lahe tu itu san ru don ka protein mang noi ki larwa support protein nong wei larwa belahe utur don ka protein YouTube selik bam kini kihan da vidon siaru tisiar kilik bam u dan tu larwa babi balong bam long nau peleng skan kat kum jing sem jonga kalong ka jing rap si ka dei na ini han
kejing ya da kalat jing ya da ya ka fam